Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kasunjuk seng samla shnong Southwest Khasi Hills District kalalai ban yakendo ya ke Deputy Commissioner jong ke district ban pensngo ya ke jing ai jing mut ke jong ki kumno ban yakun persya ya ke jing sapriang ke khalam jing pang COVID-19 kane ke seng kala pasat jing mut santeli kimat bat kawai ni kimat kalong ban perking ya ke jing yarung yami na kawai ke district syakawai pan ka ban kong le angi la kerpat pagi kentu ban pentekam pura biang ya corona sentar corona care sentar ka ba kumbala le macam senam ka badai hang le po ka building jong ka mini sekretariat ka ba dan kam ka bala kam masuk kum ka corona care sentar nomor ba ya nomor balai nomor ba ki don ki case ki positive cases ki ba ngi kenalan kesunjuk kala lap ki sinong ki thau ba ki babun ru ki bala pas la susah lani la suya shong ki kisem lani haki we ki jaka hapu snong te nakadau bat hakita ki jaka sa jaka shong kim don ki ai kim don tiara ai na kim don sanitizer kim don thermometers kim don ventilators kim don ki covid 19 kits bat ki we ki jing don kam ki bakong san lada ki pai lada ki nong pang sistem jur nakadau ngisu pentu ngisu kepat bang lalong ka bala khamta me yakitu ki ba sitom jur ki badon ki jing pangujo deban bu apo kona ke sentar kembali macam but ladalong ru kabala ngi kerpat ban segregate ban kadon segregation kan ya ka karantin sentar la ka jong ki ba pang ba sitom ki bala long active cases ki ba la ka jong namar lada ngimla ba segregate kan let's say kan nang spread nang kamjur but ka benta ka ba nilai nak liang ka senjuk ngiong ba nilai yo kijing tip ki basai bat nak liang ki pai ba ni senyuk thang ni sosi la dang yu i ba ka ladon kendiat ka jing le sting kijing simsting nak liang ka health department habedai bat ki positive cases ki basa ka ki karantin haying lani haki karantin center haki snong lani ki high risk contact ba nak liang jong ka health department ka phawan hi ki bru ban phawan test sapo ki CNC haki CNC makurwat wat hadin bakila kerpat na kaleng joki ban one test ya haki jakasa haying henrei haba nama ki symptoms ki lapau te henrei ka dadot lese kala don ka jing sting jong ki ka health department lani kala bandai ga jing kala jong ki lese ka don jing kala lese jong ki rules lani ki protocols ki la kala lese henrei nama ki pa ba kim tip ba kim shai kala penong iki ba bakin don ka jing sungai kulumar jemut lakin habwan hi kini ya dok ki bala lese ki bala ban afford da banlong afford ya ka safety measures kila banwan tirai ki bamla bapli ban afford ya ka safety measures ya kila jing ada banwan ki ba duk ki ba jenjar ti bapli kin ya da kumno kin kan pen spread ban tinggi kerpat ya health department ba kade ban sim khia amde ban listing ya habadon ki ba pentip bagi don ki symptoms bat kabadon ki high risk ki bawan na sabar lai kamtam kim dai kin ban ong ban su pha wan ya ki breu haru da poi CSC tip class pet kadno lenti singkin te kata ka dai ka bangila ya keren baha mene bat imbaram si nata ka benta ka balai ngil ong ru ba don kam pan perking ya bahwa ka don ka jingkiu menta don kam perking ba ya ka inter district movement kamtam ka burom mi kin sokar baro ki badon ki basa apo ka containment area lani hak po ka Shillong agglomeration area khanang bagi pai ba juga district kin don ka jing shania bagi jing trelang rengkat bagi niyo ya ka confident ya kena ki officer sorka juga district bat kumjuru ban kam perking ru ikinong tray ki bawan nomor jela kam tam bagi por lada ki dei hakano kono ka bentalan hanu kono ka duru ya habakadon kan jing kiu ka jing pang bakum mentakum ning kerpat bagi dei ban perking ban hap sim ya ka lenti ki lat ki lenti ki ban perking ban khanglat ya kan ka jingkiu ya ka jong ka jingpang ka jingkiu jo kan ka jingpang COVID-19 kham tam ki beru ki ba wan na sabar ki jela te ka benta ka ba saw ka ba kongsan ngila kapat ya madam disi ban ha ba barok ki dukan hayau ki badi ya ki marbam mardi essential commodities
baki day ban wa ya ka price list kamut ban display ya ka price list ya ka ban display ya ka board jo ki price list haya ki marbam ki ki hapo ki dukan hayo kamut ki tangi ki marbam mardi khanang ba ki pajba khanang bagi nong di dukan baro kinlong haba ki lawa wal display ya ka price list kanong uniform ya baro kalau renti ya baro bakanam don ka jing sim kabu ya kador kamur namar ba ha ngila yu sngau berngila ba haba kadon ka jing hakini kisngi kidon katu kani kiba kila kijing la basim kabu ya kador kamu di hendrai kisim ba lada nakliang kibor to district ya ha ban wa ya kidor ki mbujo ki marbam mardi ako kidukan kan longka kan pelak yang isi kabu nadu nai na yau hadu bana koi ki caka ki bakam sejai bat ka bakhadu kadai ka benta ka bakam kongsan bat ka balong kontroversial palat ka ba gadai bat ka jing ITK lani ka vaccination te ya kani namar ni sotho hi baboro kidon ki bru ki ba wa banai injection kidon lese ki ba kwa banai injection rengi shu kerpat bong ba don kam ban ai ki kenja awareness ban pensai khanang ba ki pai ba kan sotho bat haba ki layo ya ka jing sotho ka awareness kan ni ka jing injection drive lani ka vaccination lese kan long ka ba kan sayat lani kan long ka ba juk ka salong ka ba job namar ya ki jing bom sai boro don kam ban sai Tina ka jubab na kaliang ka disi bila pensngau kini. Kada kaliang jung madam baro ikini ki mat ke bengi lapas ngau na lang ka senjuk jung sa lasung ke stik i lapadiang bar i long kilong ki ba don kam bat ni haban ni pej ni haban i la menjur ba ngin haban ni trerang dekat ikini ki mat bang kada hang ni ki haban menteri kam ba ni haban reactivate biang ya ka ji kwa jongi ke long ba kahaba men system kala ka system kala long kumtung iko aban reactivate biang ya ka system namar ba haba kadon ka jing queue kadang reactivate biang ya ka system kambut kandon ka jing feel pagi ya kerparu ban penbiang bandon ka headline number lada kadai hapo hani hadisi control room ni hapo ka health department kadai bandon ka headline kanang bagi pai ba kin sengai kin kadon kampon kono kin ya kedu ya kataru ila additional points ila ai madu ibat habedai berkaniga kini ki bentabur aku ngak kedau nakliang ni sotna sibun nakliang jong imaram bisi i menjur padi am ni habannya baik bagi habannya kalau ka bang haban tri kam pangidon kam bagi terlang jong borok